kun al-Walid jong ka Saudi Arabia udan hakuma nadu usnem ar-Jarsan haden baula syatra kali kumta latip yu kum kun batia prince sleeping kum bayu I hakani kadur ulada plai pun rusnem haka kan rutarik April arjar arsan kidaktor kila ajeng mut ban penkut no ajeng ajeng sumar ya hanrei upa jong ula kentai une kun al-Walid udai ukun siu jong Abdullah Said udang sa haka jing sumar ya ka jing jong hariyat ki bahaying jong kidang kermen ya ka jing ko jing khia jong wadla ka partai kan nang yat sa ka jing long thamai bat ka jing long marengkat hagi babun kiri ki breu kidang sultanat ya ka jing bapla jong ki bahaying kis la ka long na ki jing jong ka UK ne na ka jing jong ka Saudi Arabia kidang yak teng ban yo ya kacing yarap jong ki preu wat hatu kini kisngi kacing jong ki bunsin ka I kumba ka dap da kacing long ruspa bat kacing long kerpang bat ka wei ka pa pisu sitam na pedeng joki kalong jong ukun al-Walid bin Khalid bin Talal jong kari Saudi Arabia ka ba mentala step yu kum ukun batia ukun al-Walid ubalara ke ya kasni ka ka ba laipun riu ka jong haka kat pratarik benai April arjar arsan hendrai udang sa klemti priu hadu menta haki ne ki arpus nem baladep ula sakut haka jinglong koma namar ka jingcia aksiden ka basir kai ha usnem ar hajar san kat ba udang but ya ka jing ang nut jong haka wei ka kolet sipai ula sutia bala sumari haka jaka sumar jong Abdullah Said hapo kanong ba riak haka balate yo Syaka jing lingba ki mesin kat kum ka kubor jong ka Royal News une ukun al-Walid udan haka kor penher musim ne kata ka ventilator nadu ki arpus nem baladep parla ai jing bam yu lingba ki feeding tube une ukun udan sa haka jing kersan jing da ka basania haka jing penher musim da ki kor ki bor bat ki tu ai bam kane kadai ka baai ka jing sai ngkot jong ka jing kermen ya ka jing ka sem jong kum ba ki mi ki pa ki kwa yo ba un ken diep no henrai ka jing thu ka pura ka dang sa ha ka jing si ya ka do nut ka ba umla ban yo ha ba si sen ki doktor ki ai jing mut pan kut no ya ka jing ai jing arab ya ka jing jong nakaliang ukpa jong Khalid bin Talal al-Sud shum la menjur bat haka jaka kata ula rai banyakun na benta kacing jong ukun ba I jong lada uplay ula kwa ba unyap haka jingcia aksiden jen taladon haka jingtep ka jong menta laong ukpa habakut kublai shibun ngel sekeduk pat haki we pat ki video ki bakum kini